surprise hangne hapoh Ïawan Lyngkha, hangne hapoh Rangthong, hapoh West Khasi Hills District. Ka jingkhwai mynta ka sngi ka 12 tarik. Peit. Hit ba dohkha hangne peit. Kane 1 kilo 950 na ka pung kaba saw. Kane kaba ar na ka pung kaba lai. 1 kilo 572, bad kane kaba lai ka dei 1 kilo 520. Peit dohkha, best ba hangne. Jingkhwai ba long mynta ka sngi. Peit ïa ka last concession ne mo. Boss, no last concession. Kino last? Dini last. Ta last concession hangne. Na ka pung kaba wei, 1 kilo 94. Oh, kine dei kajuh, kine dei hap ïa sam mo. Kane ka mut 1 kilo 94 na ka pung ba saw, bad kane 1 kilo 94 na ka pung kaba wei. Ka mut kine hap divide mo. Hap ïa sam. Mar shiteng tharai ne kumno ngam tip re, nga shu batai stad nga har ngam tip. Ïoh kin ai kham tam kine ngam tip re. Peit nga pyni ruh ka pung ba dei hangne hapoh Ïawan Lyngkha hapoh South West Khasi Hills District. Hangne ha area Phajuh Rangthong peit. Katai ka dei ka pung kaba saw. Kane ka pung ba saw mo. Te paralok baroh sa wan ïamat ban wan khwai sngewbha hangne ha Ïawan Lyngkha kaba dei hapoh Phajuh Rangthong, hangne hapoh South West Khasi Hills District. Na Mawkyrwat tang kumba 5-6 kilometer pynkynduh ïa kane ka pung. Peit kane ka pung kaba lai mo kane. Kane ka dei ka pung kaba lai kane. Kane ka dei pung ba lai mo kane. Peit. Ai jingkyrshan thikna thikna kine ki paralok ba wan mynta ka sngi. Ka 12 tarik. Bnai May. Peit kane ka dei ka pung kaba lai mo kane. Peit ne pung ba lai kane. Bad kata hangne ka dei ka pung kaba nyngkong. Kata ka pung kaba nyngkong. Ka dei ka pung dep shna. Kane ka pung ba ar. Bad kane ka dei ka pung kaba lai. Bad kata ka dei ka pung kaba saw. Jubang dohkha la jir. Stem ba dohkha ini la. Ne wan bam la bang ma la ini dohkha.